sanction yang skim ke bahek skim ke chip hau klor arpolak tengka layok ban sanction ya ke skim ban sapen traino ya ke skim ke sinong sidang mata kata gari kubor bah ke bang yok kan api rengkap berkini kuai sinong ke balayok sanction ya ke balayok kan pentre iwan ra aru kini kubor bah Menteri Ketenat Sam Bam di kesorkar jela urenik tan lengdo tongkar haba pendapat ba kesorkar kalamang sipho klur tam na bentaban penyo Bam hapo kasnong silyang mentang West Jante Hills District ukot uwer ki pat ba cho kasnong bagina trelang bat ki bor sorkar na bentaban la ban penurlong ya ka project kabade ya kabha kamyat jo kasnong ka thau jong kihi ya kani ula pendapat ba haba ajing kren hne ka sngi ha ka jingalang play jong u ya ka fit jong ka school Presbyterian Silyang Mentang Secondary School uang ru babon ba ki skim bala sakut da ki pho snam dai tang na kadaw badon jing thut bat bam yo ka jinga trelang na ki bor snong Shushu ula benram magani ka sorkar hapo ka jingalam ukon rat sangma kalala wan rabun ki kampen roy tang badon kam ka jing kersan ki pat ba kenang ba ka balamang ka sorkar kan poi hok chu pat ba bat karoy ka par kan ki ha ka jela ka snong ka than penyerap lam ni department baki kam ke bangi perkhat ke bangi mod bertre kinong ki bayat bet ki bayat terenti banam don kabno ko ka jingwe namarba habalayo daw tenteng na kidao jo kijing pen jongno na kadao jo kijing khang mano yo dao se ki kontraktor ban ong ba ngim la shu ban trei step ngim la shu ban trei ba kane ka kam kala ha puskino na kadao jo kijing khang jong ita lene jong kata ka bor bandalami kita kijing haring to kane kontraktor ki wala se kijing kong lada phim riba se ke estimate ngim la shu ban trei kane kam namar ka aslam pala na kadao jo kijing khang na kadao jo kita kijing Bahkan badang ya kadang ya tai. Kali pagnan kamong kapasok banyo pisa ban sanction ni kari baca sini. Kiba bon ba kis kem kel sakut daki paus nam ko bale to ipi. Daki paus nam kila sakut no hajaka bandap sisnam daki paus nam kila sakut no nakadaw bakidon bakum kita kicing ngada ka fal ya pi ki bosnong ko hau. Tongen ya trela. Haka wan ki development naga sorkar ki jaj development ki wan nagari ka sorkar MDA ka bangi yok bandon hoi hakaji alam jong i chief star barang jong i irala karon raksi bon ba ki development na ki development ka pair